Kublai pi baro ki paralog parjor baro ki sngap ya ni kubor ni step ti to blen kur khu yi pi ka pi dak sngap sha skor ya kubor na tin jumblai ti ka banta bang kwa ban wan ra pi ga por kalong ki ki bangi dai ban kran kata dai ka phang begini pusan hani ka por spang ki kita ki bangi dai ban kran kum ki kristan bar ki brio salansar ngidon kamat perkhat ke bengi dewan keren ngimla ban syukran pathar ke bamon lane ban syukran klam perkhat ban ong ke tin yo ke baklam lut keren ke bamon ngimla setia ban le kunta tin jung blai kamsha bangin le kunta kadon konong rim ki bangi dewan keren bat ki bangim dewan keren dong ni pet yaki kato kene kita ki rukom keren bangi dewan keren kabne kong kaktian jublai kapen ki kita ki badeban kabangi dewan keren kabne kong kalong keren yaki ki bashisha ni emma kisngi hakaba kajur bha kajing thok kajing syukor kajing lamler kata kajing keren yaki ki bashisha lagi babon ba ki brio lagi samla lagi long mi ki long pa na kran ki khna le karon kata jing kran lamle ki jing kran thok ki jing kran ye ki bom shisha hanre ka tien jong play ka hikai bangim dai ban kran ya kano kono ka jing lamler ka bom shisha hanre ban kran tang ye ki ba shisha tong ni pule na ka tien jong play na ki Wapsropos sikinong episas klanong basaw dekat bapusan. Ketin blay ka ong kumni na bakumta dag babuno iya gajing lamler to kren iya bashisha uway batla upara marjan. Nabang iya long kit khot jongki parlohi. Hani u apsropo pun iya kata rukom bakumno bengi deban keren ki kita bengi deban keren. Kabren kong klong kren iya ki bashisha batla upara marjan. Kajing keren berbor ya kajing shisha kapen ya kajing sang dan kata maturity ke bawang ketin paren kata kajing sang ke jong beriu susu lagi pen naga jo ke Efesus nomor sawi ke khot khatsan kong hanrei da ke balle hok ha kajing ngin yo anang san shau ha ki ke baro ubalong ukli ukrisken pai kong hanrei da ke balle hok kemudian keren ya kata ke hok keren ya kata ke shisha Haka NIV translation kong instead speaking the truth in love we will grow to become in every respect the mature body of him who is the head that is Christ. Keren yak ke shisha haka jingi. Kalau ngebedon kam im day Stephen keren ikan orang bom shisha wat ki kubor ngi snow yudon kaman penshisha la kita ki kubor ngi snow kilong na em ki shisha ngimla ban shura ye ki kubor ki bom shisha shawai pat rehab an tunju berkamtam ke bang kiran nangi ke ba mi nangi ni hap ya kaban berkat ban pusan ban kiran tangi ki ba shisha susu ke ba ar ke bagi deban kiran ketien jublai ke pan ta kalong kiran ya ki batai itu kaman keren ye ke batai abangi pule haka nehi ke jo ke Efesus long basa ut khat bab khandai pat yu ga tin to blake on what I bakano kono ka tin si kan mi naction tur jong phi hanrei tang kata ka babet ye ka bantai ye ka ban kam bakan ai ke chingai ya kita ke bios ngau upo wong what I bakano kono ka tin si kan mi naction tur jong phi ka tin si hane kam da thau tang ka to ka tin si bakran kibriu perthai kibriu thala thaleng hare ka mut kano kono ka chingkran ka bom tei ka bom manra chingkar khu ka bom mentoi ka bom murru ka tin ka ba ni pen mong ni sosi ye ki wai pat kata ka de ka tin si kata ka tin si la ong ba ngim dei stiaban kran lane ban mi nak sto jangi lane ka no kan tin ka bom tei ka bom manra chingkar khu kamde setiapan mi nak sentul kujongi ri parobo kran ye ki bantai ong kaktin ka jomplay ka jikai kalong tongin kran berbor ye ki bantai ye kita bios ngau
susu apostol Paul wong haga Kolosai kalau nomor 1 kan riu wong ai ba kajing kran jong pi halaga sni kan long da ba jali ja bla pentiang da kamalu ba piyo tip kumno ba pide ban piya ban pai ktien ha wei paro ai ba ktien jong pi ai ba ktien ga jonga kan long ka ba jali ja ka bla pentiang kum da kamalu ong ka ktien jo blai ka bong ra ka ta ga ching dei no ye ga biyo sngo bong ra ga ching ku ye ga biyo sngo ma wan ra ka ta ga ching tim wan ra ka ta ga ching ta ka ban wan ra ka no ching man toy ye ga biyo sngo ta long ka ewi na ktien jo blai kum tang ya ban duai hala ga sngi kum bo David utwai how blai ban ong to ai ba ki ktien ka shin to janga ba ga ching prakhat ka do nu janga kin long bla pdang sngo pha ha khmat jo me dry mau siang jonga but unong suspa jonga sam spa ka khandai khot ba sao David udwai ya kata ching duai tun ka man duai halaga sngi population un hik aingi kum no bengin kran kana ba ta ka ching kran ka jongi kan tei ya ki bi sngo nata ka balai ka e ka bengi devan kran ka tin jublai ka pen issue show ba ta ka long kran ya ki ba aiman sim lane ka ba pen slur ka ta ka long ka ba yu na ka tin jublai bor kran ya ki kintin ki ban aiman sim ya ki wai pat ki ban aiman sim ki bi asngau ka ban pen slur ya ki ta ki bi asngau la ka long ki kmi ki pa ya ki khun kran ya ki ban aiman sim ya ki jong ki khun ki ti jong pi la ka long ki khun ya ki kmi ki pa kran ya ki ban aiman sim wa ya ki jong ki kmi ki pa jong pi la ne para banget bat para briu ki don kam man kran ni ki tien ki ban aiman sim pen slur ya ki wai pat ki briu bi asngau ki jong kran jongi ki yo man sim kata kalong kebetulan kam ko bangi la pule hakate ke ifisa sawla nong dekat apa kandai upo wong wat ai bagano gono ka ketinsi kan mi nak sinto jong pi han rei tang kata ka bet bantai ya kebetulan kam bakan ai ke cing ai ya ki biyo snow hagani kalang ke khadu u apstol po wong bakan ai ke cing ai ya kita ki biyo snow kabamot lang ba ka ketin pengikran ki briu ki yo man sim ban yat chaprang ban lei nak bantau try ben shakri yo blai lani hakan hok no ka kam jong jing im jongki kata kalong badan kam kran ki ban amen sim ben slur ki ban long kum kata ka ban khniat ki briu shaprang bantan shapo ki ana no do jing kran ka balong kum tan dan ben hier ye ki briu shapo rekran berboy ki ban amen sim ben slur ye ki tak bio sngo ye ki jing kran ga jongi namar susu ada pet nak keten ke jong blai ka ba ke tu ingi ba ka wei ga sngi wei pa wei bri u ha ban ajin khen ya ka keten ka ba ukuran ya ka no ka keten ka bri ukuran on sa ajin khen ha ka sngi ka ba khadu ka ta long ka bi na ka keten ka jong blai kum ta ka jing kan tu ka jonga ye phi wei pe baro but what ila deru kalong to ngin kran ya ki ki shisha walingi ima ka parthai ka ba dap tang ki bom shisha ki khubor ki ba lamler ki khubor bom shisha ka jing kran ka bom shisha ni ka bon ba ki briu re to ngi le ban kran ya ki ba shisha nak shantol jongi ka ba ar kalong kran ya ki ba tai tang ba ki jing kran jongi on tai ki we pat on bin shai boy ki we pat mat ka balai kalong kran ya ki ban ai man sim dan ki ban penslur ya ki we pat ini kan kalau long kecil kai nak benta jangi kum ki banget bat ki priu ki kristan baru ki bangi deban keren bat ki sutu bagata ki keren jangi kam long kat kum kan ki kai ni ketian juplai kierno anak kata ani keren ye ki banya dai dor bat ki kai jong ka ketian ba jong plai bana ublai lo kar kui pi lang ba kan ki khubor hani step amen ya roi try